Welcome to my YouTube channel. Ngakwa penwanra syapi mentakasni ya kito kibrio kibachat kenok ya ka WPP nomor ba tap ya kata kabut ha ka jingjit speaker ha Lok Sabha ma ngalai sngap lanye bahaya kita ki jing ong jongki man la kabang apet ya ki social media ro ki don tang ta ki social media ki ba keno ya ka WPP ba thiap hang tai kumta te terma dai kene kada o ya pi ba ka WPP nod thiap but hang tai ha Lok Sabha ha ka tu ka singi ka ba ji dia tu speaker jong ka Lok Sabha namar ba kam kwa ya la de ban ya kli khawli khawsam khawsaw bat ka BJP lane bat ka Kongres hang tai ha parliament namar ba la da ka WPP ka ya trelang hang tai ha parliament ki briu ki badon hapo jong ka state jongi berhapo jong ka briu nyu trip ka jongi ki don ki briu ki ba chat keno man lakasni ki bawo nyeman laki por ki don bun bhang ne ki ya keno kumne da kum tai mo la da ki trelang bat ka BJP hang ne ki ong ba ka WPP hang tai ha Delhi ki ya trelang bat ka BJP henre hapo yong ka state pat ki ya ak chong marwe ong kumta ki ya ak hakaleng persyak kumta la da ya trelang bat ka Kongres ro ki breu ki ong kumno hang tai hapo Delhi bat ka Kongres ki ya trelang bat ka Indian Align henre hapo jong ka neka state pat ki ya syong la kajong kam ai lat yano ki ya ong kumta mo bat ki ya keno ru ba ka WPP ka dai kata ka ba khwan politik ru namar ki ba keno ti ki papun mo henre nga ong kum ni bat henre nga ong kum ni nga ong shwa yela de namar ngaru ngam dai uta WPP mo ngam dai uta NPP ngam dai uta BJP ngam dai uta Kongres mo hang ne nga ying independent mo henre ya ka ka bang ayo ha ka WPP nga ong tak ya kata ka WPP la da ya trelang hang po hang tai hapo Delhi ka ting hang ne namar ba balai upai pa jong ka bri nyu trip ke jongi suthu la da ki ya trelang hang tai ki ya ong ba ka WPP ka long ka bakumta da upai ba hi dai kitu ki ba don ha ka party kam dai ban ong tang da kitu ki ba don ha ka party handroi upai ba hi namar balai upai ba jongi ka bri nyu trip kam suthu bha bat kam nang bha banjit ya ulong me kmaro kia jid ya ukum uno breu kia jid ya ka party ka bakum no kim suthu hanre na ong ye phikum ne ya ki khasi jongi ki badon hapo jong kane kari khasi ki jongi kam start ugaru banjit ya ki nong me kmat ya kata nga kubur bha lada don kino ki bakwa panye challenge panye discussion na ka benta ka jing ya thia bod saya wan hi ngan si discuss hi bat phi kam start ugaro ne kam sa ukhasi ha ka jingjin no mikmat tang ya kata nga ko aman challenge handrai ha ka jing yu I ki jonga ugaro uba start bha ha banjit ya unang mikmat POE hapo kajela ke jongi lai pheundru mut ki MLA ki badon ha po jong kari kasi ki jongi hapo unyo trep ar posau sit ar posau mut ki MLA ki don hapo jong ka garhil tang bakum no mano basin
Senchar daki lai phundriu ne senchar daki arpsau. Sutu tang cakata. Beat ki bandru lai phundru ne beat ki ba arpsau. Tang kataru lag sutu. Hanre kat kum ka history jong ki nong senchar ki ba hakli du jong kane ka jela. Khambun uday u garo. Namarba ki riu pajba jong ki garo ru ki stat har kumjit. Hanre ngi u khasi ngi tan citan kumta. Lada kiu mano mano ki tan ya u. Lada kiu kiwe ki tan ya u penher. Hanre garo pat uday u tau beriu bosen bah. Hoj gajing ya kajing lap election te lakaw yung kajok parti tiki ya binhi ya kata tingam keno namar kata ika rukom hi hak politik kata tingam keno king tangba day ban sutu king urupay baru ya kano ka parti ka ban pan kubor lane ka ba lapan senchar hapo ka stit king umday king pan sujit ya kata ka riulum ya kata ka national ya kata kita kumta day ban pajba ya kanu ka parti ka ba kham yok ka roy ka par ka ba kham don ka bor ban senchar hapo ka jela ni day ban jit ya kata ngim day ban chu jit kulumar ya kata ka seng tang ya tau briu haba ngi sat ngi don let's say shane sa sorte kam don mo ngi siya kham siya no kondong te ngi akwa lidar la kajong kajong nga kwa lidar ya ka kongres kumta nga kwa lidar ya ka NPP nga kwa lidar ya ka PDF la kwa lidar ya kata ka UDP ya kata ka ya kiwi pat ki party namar balay ki kwa banyo ka pisa mo hanre nadu bami kene ka WPP wat num ai pisa shu nang ba kam kwa ban long lidar hapo gadong kasnong kham tam sinong kondong jongi mo ngade nong kondong hi kham tam sinong kondong lada umdon kanete kami kwa shu ban long lidar kia thiap ke hangta te kila sutu tang banjit ngala sutu ba khendet ngala yu iya kata ka jingstat jongki khun ka briu nyu trap ya kane ka jingjit yang pimta bala job ka BPP mo klep bisa kata ngala ya ro shibun ba kadai benlong kupta namar ba hakapor bangi ya big bisa ki MLA lada klem don kepisa umla ban yang ai lada ustad keno don pisa te umla ban ya khun election hapo kajla ajongi hanre marsan mi ketuka sing WPP sing pra mensa kala sedang kela kepisa kam terikam syu kepisa kisu pelut kai hanre ngabatai siapang kataka pisa mo lada subuk mentah UMLA jongi ngibam ni kepisa MLA hapor ba lagi lap election ni pan pisa kabai khawai kumta kabai do kabai sha kabai kali kabai umpnieng kabai kumno tomo kabai si kabai mo hendre nga ong ya pikum ne ngaru nga cuma hi kumta nga chat pan tu mo ngaru kumta hi ngaju chat pan tangba kam tap ai ndalakut ke election ko lakut yo ai tangba nga nadu unta kesini nadu ini kisnam hi ngam kwa shu ban pan ya ka bai kali ya ka bai sha namarba kam dap la kum nok nor dap ai ya katu bad utu MLA ru umla ban ayu ya baro mo ya baro cilak atla kumta te umla ban ayam namar ta ki pho hajar mot hapo yo ka konstitusi umla ban ay na ta kadang bawat nung penluksan ya kapisa jong UMLA hakapor ba u election lada UMLA ula penlut san ya kata kapisa hakapor ba election
uhaban bu pat nda ula job uhaban bu ke lada cubu menta lut ciklur uhaban bu no arklur ke kum katakan business la penlong business ya ka politik hakine ki sngi hapok ka jela ke jongi na kata ka daw ka jela ka jongi ka her arsu nama babalai da upai ba hi uba bom nang ban pendon kam ya ki MLA Henry hakapa layu i ya kita ki ya ki list ki ba ai da kata ka sarkar India ke ba la thau la wo ya kitu ki state ba ro ki ba khamdu na kato kumot la da yu i yang ya ke jela ke jongi ke bala don chapo try tu jong kata ka list ma Henry habang yu i ya kata ki ya keno saya ki MLA duk ke state duk nam ta balai ngi ong ba ki MLA ki bam sahab ki corruption hakawai pakoi ke department balai ki corruption na ka penta ka jongi upai ba ka jingbi jongi ka la ban pen corruption ya ki kota ke ladangi jit ya MLA claim ke pisate ki corruption ya ke ebat ladangi bam ke pisah por election ti ki korup nomor babalai kiru ki lalut deh hila sai na plate hap the biam ya lada ai lut yang ki pai ba te kiru haka election ke pensawan ti kini perlu dak ai de maksud ya katawa nom kono ya MLA ngate ngam ju kono ya MLA la no nomor balai ngabam pisah hapo hakapor ba election ngasai pan he tangba ngam pat ju kono renang nei sikma ngam tresyu bat ya nono MLA ba kam poi ka scheme lane kano ka jingroi hapo ka konspirasi ngan sa keno kata kala dei ho yang ban kelu hanre ladang apa pisa dei shu ban keno na marba ngala sathit de ngala sathit tangba hangne hakapor ba jit MLA te ngam da bami tangba ya kitu kiba kampun ben ai pisa te mo kampun henre ngaya tu ba kamduk ba ngan thiap hiu ta po jong kene MLA ke bala chop gi ya ngalong tai namar balai ngaru chelong ta bre henre nang ni chakmat ko ki pa jong ka dong ka thain ki jong ngi kham tam ngi klem ya tli halor sa ka dong ka thain ki barit don tang ka sau ka sans ba but henre ngi ya thiap bat sakawai parti pe ka suro ka jong ngi don batri ba ai mo lese la don UMLA jongim ta ula kular mo ben ai ta kasuro na po mo kulon sha du sha renken or na du renken sa du sha alang nung dai mo la kular ben ai tharai ngi la jan yo mo tang ba nang ne sha khmar du nga ong yipi ki ye ka dong ka thai kham tam ya ukhasi u kabri u nyo trem sngoba benci di MLA ki MDC sebada pek ya kanu ka parti ka ba la ban senchar hapo ka jelaki kim dei ban ailat shu tang ya ugaro masih lain ban pule ya ka history jong ka jong kito ki nong senchar ki bakli du jong kane ke jela namar bayu itang ya ugaro khasi yu usin sartang cisngi arsngi citio artio cisnem puntahi luklem haduk mentar naduk bangadang san ngiyo itang ya ugaro basinsa hato ngingi tim sing lerain se ya kayin kasem ki jongi kiap naga live hundrungut ki cinchat ki arp saute pimya lerain pimya lerain ben pek ben sinsha do to arp sau yu to lai phundri Henry inde ben stu do paj ba shwa dei ben chu no yu MLA te bapli ni tip se namar ba
Wat nam keno hak tu kapur election ti ila ban bing. Redon ki beri upat ki ba hapu ke jingilap election ki ya hana kum katu ke NPP ke ya bing yu ba arden ma. Ki ya bing king namar hapu ka election campaign ki o. Election campaign kala ban ya bing ya kho la ne. Kala ban pen kita ki matrikam kita ki manifesto ki ong ki ideologi ki pen Andrei ka ong ba ya kito ki jing pen ki jong ki ka dai hana kata ka jing ya tim ya sia hana ke NPP ki chu ya bing tam kumta ki paj ba ki ong ki ya ka WPP ki ya ro ma ki ya long kumta ki uru paj ba ka por ba election ka NPP tiki ai de ka pisa Andrei ka WPP kam don pisa kishu dia lap tang da ka tin bat pen ya kita ki nongrim ki manifesto ki jong ki ideologi ki ai kita ki ideologi ki badon hapo jong kita ka seng ki role ki tang ta Petsakwero nga batay ka banga sutho ya ka jinglong jingman hapo ugaro baru kasi ma hapo garo kine ki MLA lane ki rio ki ba kam he ba hapo jong ne megalia ki de ki garo ki scheme ki ero naka 40% laipu persen ki ya perlu haka kasi jentia nyau po persen ki ya perlu cetaisha garo dari kita kadaw ba kasi kyong uduna bha ban kamai kajia lene banyo iya kata karoi kapar kaduna bha kiyo itang hakne hapo so Andrei chanong kondong jongi pate don ka jing roy jing par ai re kiskim ayu yur yo i ngate ngam yo i ngate lese ki wait ki yo i ma ya kata ru ngam lam no Andrei ki jing yo i jonga don tang ka tu ka PM jong ka tu ka ni chai khot ka NRG yes ni chai khot ka NRG yes ka tu ka chis pas ngayo i tang ya tu ka skim badi ki correction tang ki tu tang ba ki wait te yang pat yo ire hang no ru ya kiskim nang ni chakmat ngi ya jit ya ki MLA ngi ya jit da ka mansim ngi ya jit da ka ba pe ka ta ka parti bat khnang ba ka roi ka paru kan wan bat kane ka politik ru kam dai shu kata ka business politik kadai kata ka politik ka ba ban roi ban par ngi jit yo ta ki riu ki bastat ki bala berthau ki ain ki kanun ki bayada kamtam ya ka jingwan thlep jong ki bar jala na koi ka singi se koi pat ka singi kala khambon kala nangbun kala nang roi kini ki khat poi e ban sakawai ru nga ong berkawai nga ong pangalap ngayu i hapu jong ka sor i hapu jong ka sor tang ki maknik baik ru ki don tang da udkhar kia ap ya kata kador ket bat kia mon hapu ka jela ke jong ki ngile rain ben ong ba kadai ke jela jong u khasi unyotre ngile rain balai ngile rain namar ba lapej hak no noro don tang kita ki khar poi ai tang ki khar poi ai sudah batoh kumba ong tu ngan sapun kan mau biang ya kata ka WPP kum tu madian lalu isai pau bah ka tu social media ban keren ya ki jing don kam mo ong ba kito ki bawu unia wo dong ya kita ki WPP kadai kidai kita ki brio jongki anti WPP u ong kum tahi mo Henry nga ong kum ni lada kita ki anti WPP ne ki anti NPP ru ki ya ong ma namar ba kadai ke politik wat nung keno
le khui tang ya ka VPP ru wat nom kano sniu than ya kata ka NPP wat nom ya kano than sniu than ya kata ka BJP hanre kata kaseng kam jupen sniu ya no ru hanre ka jing sniu ka dei nangi upai ba hi na ubriu chimet hi ko na kata hi to mentang ngatang kan hi ke jing ong ya phi sniu ba sa kan mau ya ke banga la ong bala da kan ke jing ong ke nyong la ne ke jing kan ke channel ke jong kala ai jing mon to ya phi sniu ba like share comment but subscribe wat nom klet ma kublai shibun kublai 1000